Khublei ïa phi baroh ki paralok parajor, ki para bangeit kiba peit ïa kane ka program ka Khasi Lesson Study jong ngi. Ngi ainguh shisha ïa U Blei ba u la ai ïa ngi kane ka lad ba ngi lah ban ïaphylliew jingmut bad phi baroh kiba peit ïa kane ka program. Bad ngi la poi sha ka lynnong kaba 11. Bad hangne ngin sa pule shaphang arngut ki kynthei ha ka Baibl kiba bun ki jingeh ki jingshitom ba ki ïaid lyngba, hynrei U Blei u long ryngkat bad ki. Te shuwa ba ngin sdang, nga kwah ba ngin pyndem ïa la ki khlieh ba ngin duwai ban pan ka jingstad na U Blei. To ngin ïa duwai. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me shibun eh na bynta kane ka lad me la ai ha ngi. Ha kane ka khyllipmat shuwa ba ngin ïa sam ïa ka ktien ka jong me, A Trai, ngi kwah ba U Mynsiem u jong me un pynsngewthuh ïa ngi ïa kaei kaba ngin pule bad ba ngin ïa phylliew jingmut. To ïalam ïa nga, A Trai, ka nongpop kaba khraw, bad to ai ba U Mynsiem jong me un shong bad nga ha kane ka khyllipmat ba nga lah ban ïa sam lem ïa ka ktien ka jong me bad ban pynphriang ïa ka gospel ka jong me. Khublei shibun ïa ki jingkyrkhu ba me la theh halor jong ngi. To sngew ïa ki jingduwai jong ngi ki nongpop, ha ka kyrteng Jisu nga pan. Amen. Te ngi la poi sha ka lynnong kaba 11 bad ka ong shaphang ka Ruth bad ka Esther. Te ka dkhot 19 la shim na ka kitab jong ka Esther, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: Ba ka la long kumta, haba u syiem u la ïohi ïa ka Esther syiem ba ka ïeng ha ka phyllaw, ka la ïoh ïa ka jingsngewbha ha khmat jong u. Bad u syiem u la pyni sha ka Esther ïa u dieng synshar ksiar uba ki don ha ka kti jong u. Kumta ka Esther ka la wan shajan bad ka la ktah na ka khmut uta u dieng synshar. Te phi lah ban ïohi ha kane ba ha ki por hyndai hynthai, ka syiem shuwa ba kan ïakynduh ïa u syiem ka pan jingbit khnang ba ka lah ban ïoh ban ïakynduh ïa u. Bad ki long ki rukom dustur ha kito ki por ba ki dei ban ktah ïa uta u dieng synshar ban ïohi ïa u syiem. Te phi lah ban ïohi hangne ha kane ki taïew kiba la dep, ngi la pule bun bah ïa ka jingïathuhlypa shaphang ka jingjia ha ka sngi khatduh. Bad ba kumno U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin ïohi ïa kine kiei, ba ngin sngewthuh khnang ba ngin long kiba skhem ha ka jingngeit ka jong ngi. Te ha kane ka lynnong kaba 11 ngin ïa peit shaphang ka Esther bad ka Ruth. Kine ki riew kynthei, phin ïohi ba ki long shisha kita kiba shaniah ha U Blei. Bad U Blei shisha u la kyrkhu ïa ki haduh katta katta. Bad ki don ki riew kynthei kiba la duh noh ïa kiei kiei namar balei? Ba ki bud ïa ka hukum ka jong U Blei. Te ha kane ka khyllipmat phin ïohi ba ki kynthei ruh ha kito ki por ki long kiba khraw na bynta ka balang jong U Blei. Ki trei shitom na bynta U Blei. Bad khamtam eh kim ju duh kawei ka sngi ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei sha kiwei pat. Te ngin ïaid sha ka sngi kaba nyngkong, ka ong kumne: Ka jingkyrduh ha ka ïing jong u kpu. Hangne ka kren shai lai tylli ki mat. Hangne ka ong ba ki nongthoh ïa ka jingngeit Khristan ki ju kdew ïa ka jingshisha kaba shyrkhei jong ka jingim ha kane ka pyrthei kum ka sakhi. Kaba nyngkong, U Blei um don. Kaba ar, um don bor ban tuklar haba kiei kiei kiba sniew ki jia. Bad kaba lai, um sngewkhia haba ngi pynmong. Em, U Blei um long kumta. Haba u peit sha kane ka pyrthei, haba u ïohi ïa ka pop kaba la kyrsei bad ba ki briew ki jyrsieh ha ka, U Blei shisha u sngewsih. Bad ha kajuh ka por hooid U Blei u ai ïa kata ka bor ba ngin jied. Lada ngi kwah ban ïaleh pyrshah bad u, lane lada ngi kwah ban ïaid ha ka mon ka jong u. U Blei u la ai kata ka jingjied ïa ngi ki briew. Bad ka shong ha ngi shimet shimet lada ngin jied ïa u lane lada ngin ïaid ka mon laitluid jong ngi. Te phin ïohi hangne shaphang ka Ruth. Kane ka long kaei kaei ka dak kaba ka hi da lade ka la jied ban bud ïa U Blei. Ha ki por ba mynshuwa, phin da peit ha ka kitab jong Genesis, Ha ka por ba la thaw ïa u Adam bad ïa ka Im, U Blei u la maham bad u la bthah ïa u Adam bad ïa ka Im ba kim dei ban ktah ïa kino kino kita ki, ïa uta u soh jong ka jingpynim, hynrei jia aïu? Ka Im ka la ïaid la ka jong ka lynti bad ka la hap ha ka pop. Bad hadien ba U Blei u la phah noh ïa ki na kata ka kper Eden ba kin leit ban tih, ban jaw syep, ban ïoh ïa ka bam. Ba U Blei u la ong, ka jingsyep ka khmat jong me, men bam ïa la u kpu haduh ban men da phai dien ban peit sha ka khyndew. Kata ka dei kaei kaei ba U Blei u la ong ha u Adam. Bad phi lah ban ïohi mynta ruh, baroh ngi ki briew ngi hap trei shitom ban ïoh ïa ka bam ka dih, ba ngin ïoh kyrhai khnang ba ngin ym shah thngan ne tyrsaw. Te kumne ha kane ka jingïathuhkhana shaphang ka Naomi, kum ka Naomi ngi ruh ngi la shah beh noh da ka jingïoh pateng jong U Blei. Namar balei? Ba ki kpa tymmen jong ngi ki la leh kulmar. Te ka long ka jingsngewsih shisha ïa U Blei ba un hap ong noh ïa u Adam bad ïa ka Im ban mih noh na ka kper Eden. Ka kper Eden la long kum ka jingai sngewbha U Blei ïa ki. Bad U Blei u la buh ïa kita ki kyndon ïa ki ba kin ïaid. Hynrei ka jingïaleh pyrshah, ki hap kit ïa kata ka jingkhia ka pop bad ïa kata ka jingmad jong ka pop haduh ba kin hap tih ïa ka khyndew ban ïoh ïa ka bam. Ka jingsngewsih ka long ka bym lah ban ong, ka pyrthei ka dang mih shibun ka jingphla kaba khlaiñ ïa ka jingngeit ka jong U Blei. Hynrei hapdeng ka jingkwah brai jong ki briew, ka jingpynjot ka pop, ka pyrthei teng teng ka i kumba kan pyndem noh ïa ngi haduh uta u pud. Te jia aïu ïa ngi, ngi la sahkut noh hangne. Namar balei? Ka jingbymsuidñiew ki kpa tymmen ki jong ngi ha kito ki por hyndai. Te ka sngi ba ar ka ong ka Ruth bad u Boas. Hangne ka Naomi ka la pan ban pynkylla ïa ka kyrteng jong ka sha ka Mara. Namar balei? U lok jong ka u la ïap. Sah sang kine ki khun bad kata ka pyrsa kurim jong ka. Ka jingsngewsih ka la ban. Bad ka Naomi ka sngew ba kam lah shuh ban kit. Hynrei U Blei um shym la ailad ïa ka ba kan ïaid shisha kumta. Ka jingïadei jong ngi bad u nongthaw jong ngi ka long bym lah ban pynbha ïa ka pynsniew da ka pop. Shisien ba ka pop ka la rung, ngim nym lah ban ïohi shuh ïa u nongthaw. Hynrei kata ka jingïadei jong ngi lyngba ki jingduwai, lyngba ki jingkyrpad ki jong ngi, kan dang ïai khring ïa ngi sha ka khet ka jong U Blei. Te ha kane ka jingïathuhkhana jong ka Ruth, te jia aïu? Ka Naomi kam lah ban shim ïa ka jaka jong u tnga uba kyrteng u Elimelek, khlem da ïoh jingïarap na ka ïing ka sem jong u tnga jong ka. Ha kito ki por ka long kumta ka dustur. Ka kyrmen ba ka Ruth kan lah ban shongkurim ïa u paralok ba jan eh jong u tnga jong ka, uba la ïap, ba u la kha khun ha kyrteng jong u Elimelek. U Blei u la pynkhreh ha Israel na ka bynta ki briew shimet ban ïoh biang ïa ka pateng jong ka ri ka jingkular. Te jia aïu? Phin da peit ïa katu jingïathuhkhana, u Boas u long shisha uta u briew ba sbun. Ban pynlyngkot ïa ka jingïathuhkhana, u leh kumno? U la shim ïa ka Ruth kum la ka lok la jong. Bad kata ka jingkyrkhu ka la wan hiar biang ha ki. Teng teng ngi pyrkhat ba kumno U Blei u shasha un kyrkhu ïa ngi haba ngi la leh pop. Hynrei U Blei u long uba ïaineh ïa kata ka jingkular ka jong u. Bad u la dep ong ba un sa kular ïa ngi ban ai ïa kiei kiei lada ngi pan ha u. Te pyrkhat kane ka jingïathuhkhana shaphang ka Naomi, kito ki kynthei arngut, ka jingduk jong ki. Hynrei U Blei um shym la ailad ba kata ka jingduk kan neh junom. Hynrei u la kyrkhu lyngba ka Ruth. Te phi lah ban ïohi hangne ka synduk jingkyrkhu ka jong U Blei ka don ha bneng lada ngi pan ïa kiei kiei kiba ngi kwah. Bad U Blei shisha kumba u kyrkhu ïa ka Ruth bad ïa u Boas, kajuh ka jingkyrkhu kan wan ha ngi lada ngi long kiba shaniah ha u. Te phi hangne ba ha ka sngi kaba lai ka kren shaphang u Boas kum u nongsiewspah. U Boas u ïeit ïa ka Ruth bad u kwah ban shongkurim ïa ka. Hynrei ka don ka jingkhang kaba khang. Don u paralok uba kham jan ruh da kajuh ka jingdawa ïa ka kynthei bad ïa ka jaka. Hynrei jia ïa une U Blei u la kren lyngba u Boas ba un shim ïa ka Ruth. Kajuh ruh ka jingai nuksa ïa u Khrist. Hangne u Boas u long kum ka dur u Khrist uba pynpaw ïa ka jingleh bad ka jingai ei kaba khraw. Hangne u Khrist ïa ngi hynrei u long uta u bahaïing bahasem jong ngi uba jan tam eh. Hynrei u don sa uwei pat uba kwah ban patan noh sha u, uta u dei u Soitan. Hynrei u Boas hangne, phin da peit ïa ka jingïathuhkhana, u da ïeit shisha ïa ka Ruth bad ka ruh ka ïeit ïa u. Te phi lah ban ïohi ba u Soitan ruh ha kajuh ka por u wan paw sha kane ka pyrthei. Bad kynmaw ha ki por ki jong u Job, kumno u tynjuh ïa u Job bad u ai jingmut kiba pher bapher ha u Job. Hynrei u Job, ïa ka jingmut ka jong u Job ha ka dohnud jong u Job ka dei tang sha U Blei, ban phai tang sha U Blei. Bad u Job u kohnguh ïa U Blei. Um shym la sngap ïa u Soitan. Bad hangne ruh ngin lah ban ïohi ba haba u Khrist u la wan sha kane ka pyrthei ban ïap na ka bynta ka jong ngi, u Soitan u tynjuh ïa u. Hato u Khrist u ailad ïa u Soitan? Em. U ïohi ba u Soitan ki sngi ki jong u ki la hajan. Bad ki angel ki bymman yn sa pynduh noh ïa ki. Wat la u kren sarong katno katno ruh, U Blei hi u long uta u nongsynshar uba khraw. Bad un sa pynduh khoit junom ïa u Soitan. Te phi lah ban ïohi hangne ba u Boas shisha u ïeng kum ïa u Khrist. Bad u ruh, u Khrist ruh ïa kajuh u ïeng ban pynksan ha ka khet ka jong U Blei na bynta jong ngi. Te ngin leit sha ka sngi kaba saw, hangne ka ong u Haman bad u Soitan. Phi kynmaw ïa ka jingïathuhkhana shaphang ka Esther, ba ki ïakynduh ïa u Haman uba thrang ïa ka kyrdan bad ka bor. Bun sien ma ngi ki briew ruh, o, ba ngin ïoh kyrdan bad ka bor, ba ngin ïoh ban kyrjaw bad pyn ïashun iwei iwei. Kata kaei kaei kaba u Soitan u kwah. Te jia ïa u hangne, u Haman ruh u kwah ïa ka kyrdan bad ka bor. Bad u kwah ban pyni ïa ka Esther ba ma u ruh u lah ban shong. Jia ïa u, haba khatduh u hap mad ïa ki jingleh bymman ki jong u. Te hangne phin ïohi ba lada phi pule ha ka kitab u Esekiel, ka lynnong kaba 28, ki dkhot 11 haduh 15, bad lada phi peit ha u Isaïah 14, 12 haduh 15, ka kren shaphang jong no, u Lucifer. Ka don ka jingïapynsyriem ïa u Lucifer bad u Haman. Namar balei? U Haman ruh ha kajuh ka por um don kata ka mynsiem sngewlem na bynta ka Esther. U kwah ban pynïap ïa ka. Jia ïa u, ma u hi uba shah pynïap bad hadien. Hangne ruh phi lah ban ïohi ba u Soitan ruh ha kajuh ka por u kwah ban pynpaw ïa lade ba u tip, kynmaw shuwa ban lynshop ïa u sha kane ka pyrthei, u dei uwei na kiba khraw tam ki angel ha bneng, bad uba stad tam ha jingshisha. Ba jia ïa u, o, ka jingsngew sarong ka la kiew skong, bad u la hap noh, bad u la wan sha kane ka pyrthei ban pynkulmar da ki stad buit ki jong u. Hynrei U Blei u long uba don bor shisha. Bad phin ïohi ha ka kitab Jingpynpaw, ngi ïohi ba ka jingkwah brai jong u Soitan ïa ka bor bad ka jingmane ka wanrah ïa kane ka pyrthei sha ka jingeh kaba khatduh. Phi lah ban ïohi mynta bun ki briew la pynkulmar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat shaphang ka jingshisha bad ka jingthala. Te haba phi ïohi bad phi la pule ïa ka khana jong u Haman, U Haman u ïohi ba u Mordekai uwei na ki briew ba la jied da U Blei un ym pynslem ne pynpdiang ïa kaei kaba u ngeit ïa ka hok ban mane. U leh kumno u Haman? U dap da ka jingbitar bad u thmu ban shim noh ïa ka jingim jong u Mordekai ruh. Hynrei jia aïu, U Blei u khlem ailad. Te phi lah ban ïohi ba ki ksuid ne u ksuid u kam ïa ka pyrthei ba u dei uta u nongthaw, hynrei U Blei u dang ïai ap ha kano ka por ba u kwah ban un sa pynlynshop ïa u junom. Te hangne ka ong, ynda ka Sabaton kan kylla long ka mat kaba kyrpang jong ka jingïakynad ha kylleng ka niam Khristan, ka jingkyntait kaba bteng jong ka kynhun barit kan kohnguh ïa ka jingdawa jong ki paidbah, kan pynlong ïa ki briew jong ka jingpynshitom beiñ ha ka pyrthei baroh kawei. Phi lah ban ïohi kane, phin da peit ba ka Ma'am White ka la kren shaphang kane, kumno ba u Soitan un pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew ban pynkylla lut ïa kiei kiei kiba U Blei u la buh, khamtam ha ka sngi Sabaton, ka dei ka sngi kaba ngi dei ban mane ïa U Blei, ym kiwei kiwei ki sngi pat. Te ngin ïa leit sha ka sngi kaba san. Bad ka ong, na ka bynta ka por kaba kum kine. Te yn jia aïu ïa ngi ki Khristan? Ka don ka jingsngewsih hapdeng katto katne ki Khristan kiba ïaisah ha kiei kiei kiba eh jong ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Ngi ïohi ba ki por jong ka jingtynjuh ki ap ha khmat. Bad ngi kum ki Khristan, ki Adventist, ngi dei ban duwai shitrhem ba U Blei un pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ba kino kino ki jingjia jong ka pyrthei kin ym lah ban pynsaphriang ïa ka jingim ka jong ngi ne ka jingngeit ka jong ngi, ne ban pyntlot ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ngin hap ïaid lyngba kine ki jingtynjuh. Bad U Blei shisha un ai ïa ngi kata ka bor. Bad kynmaw, ha kine ki sngi khatduh, ïa kita ki bym lah ban shah ïa kita ki jingeh bad ki jingshitom, ki jingshah pynshitom ha ki sngi khatduh, U Blei un shim noh ïa ki, namar u tip ba ka doh kan ym lah ban shah. Hynrei kita kiba lah ban shah ïa ka jingeh kum u Jakob ha kito ki por, ïa kita keiñ U Blei un pynsah haduh ki sngi kiba khatduh. Te phi lah ban ïohi hangne ba U Blei shisha, haba u kular ïa kiei kiei, um ju ïaid. Te un ym pynhiar dor ïa ki jingkular ki jong u. Te ha ka Jingpynpaw 12, u ksuid u bud ïa ka tnga jong u Khrist da ka jingpynshitom beiñ. Hynrei U Blei u la ïada ban pynim ïa ka. Te ka jingïathuhkhana shaphang ka Esther ka don ruh ïa ka mahadei kaba itynnad, kaba leh ïa ka pdeng ha ka drama. Bad U Blei u la pyndonkam ïa ka ban pyni ïa ka pyrthei baroh kawei ba kumno ka kynthei briew ka lah ban synshar bad ba kan ïaineh ha ki jingeh ki jingshitom, ban ïai puson ïa U Blei. Te ka Esther ka shem ba kam don marwei kaba ïakynduh ïa ka jingshah, ka jingshitom beiñ, wat da ka jingleh jong u Haman halor ki briew jong ka. Hynrei U Blei u don la ki jong hi ki por ban pyllait ïa ka. Te ngi dei ban long kum ka Esther, ngim ju dei ban tieng ne ban khawpud. Ngi dei ban ïeng skhem, ban ngeit skhem ba U Blei, uta u Syiem jong ka bneng, u lah ban pyllait ïa ngi na kine kiei kiei. Hooid, ngin hap ïaid lyngba ka jingeh jingjynjar, hynrei ngim dei ban sheptieng. Te shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka lynnong, nga kwah ban buh kane ka jingkylli. Phin peit bha, phin da peit ïa kine arngut, ka Ruth bad ka Esther, shisha ki long kiba ïaineh ha U Blei. Ka jingngeit ka jong ki ka long kaba skhem shisha ha U Blei. Te paralok parajor, ha kane ka khyllipmat nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Balei phi tharai ba U Blei u ailad ïa ki briew ki jong u ban ïaid lyngba ha ki por kiba eh? Kaei ka jingmyntoi ban ailad ïa ka? Bun sien ngi buh ïa kane ka jingkylli. Bun sien wat ha ka balang ruh teng teng ngi ong, balei kine kiei kiei ki jia? Hynrei U Blei u ailad khnang ba ïa ka jingngeit ka jong ngi yn pynskhem ha u. Te paralok parajor, lada phi don por, sngewbha ban jubab ïa kane ka jingkylli hapoh harum jong kane ka program. Ba nga ngeit skhem ba ka jingïathuh shaphang ka Ruth bad ka Esther kan pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Hooid, ki dei tang ki kynthei, hynrei U Blei u la kyrshan ïa ki ba u la long ryngkat bad ki, ba ki lah ban ïeng skhem. Haduh kine ki khyllipmat ngi lah ban pule shaphang jong ki. Te ka long ka jingkyrmen bad ka jingkyntu ïa ngi ki kynthei bad ki shynrang ba ngin ïaid ha ka lynti ka hok kumba ïaid kine ki arngut kynthei, bad ba ngin sakhi ïa ka pyrthei baroh kawei ba U Blei shisha u don bad ngi, wat lada ngi hap ïaid hapdeng ka jingeh, ka jingshitom. Te shuwa ba ngin pynkut, nga kwah ba ngin pyndem ïa ki khlieh ban duwai pynkut. To ngin ïa duwai. Jisu ba ïeit, ngi ainguh shisha na bynta kine ki jingïathuhkhana shaphang ka Ruth bad ka Esther. Trai, ngi kwah ban long kum ma ki. Ka jingtlot ka met ka don, hynrei ai ba U Mynsiem u jong me un pynshait bor ïa ngi bad ba un ïarap ïa ngi ba ngi lah ban ïeng skhem ha kine ki sngi khatduh, khamtam ban sakhi ïa ka kyrteng ka jong me. Ai ba ki ktien ki thylliej ki jong ngi, ki jingleh ki jong ngi kin long kiba ïadei bad ka mon ka jong me. Khublei shibun, A Trai, kane ka lad, bad to nang ai ki lad ba ngi lah ban pynsaphriang ïa ka gospel ka jong me. Ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen.